Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum gajing pen ibor ya gajing pen sange jubor jong ki Sipai Border Guard of Bangladesh ya ka dorbar snong Muktapur banchna ya ka nala nakhap jong ka madan yelek kai football kabala jia ha ka khat waiterik ubnai kela lingkot arajar arpuar ki dikhot jong ka khasi students union kebala dap da gajing bitar halor kani kila hiar sakani ka snong ban jenrat naphang bad ban punjulor ya ka penthor rep ka ba jong ki nongsong snong kari Bangladesh kabadan hasenda jong maupun uba penyaklat ya kari India bad kari Bangladesh hadin baladep penjulor ya kani ka penthor rep ka ba ki dikhot jong ka KSU kila puyang pat sadaka ding ya ki jingker jong kani ka jakar rep kani ka jing penibor jong ka KSU ka dai namar ka jing bamnot saham jong ki Sipai Border Security Force ki ba pahara ya ka khapot jong kari India ha ka snong Muktapur Henry ki ba supendem nyumat toin hakmat ki nongrep bat hakmat ki Sipai ya da khapot jong kari Bangladesh ya wan minister